Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Katanat sipai jong kari Amerika kala penlong ye jing hertma bateng persya ye ka Iran kum ka jing pensitam ben ye jing hertma jong ka Tehran ya ki ketem jong ka US ha Jordan kat ba ka thama Middle East kadang kebiang bat kring biang ye ki nomi khmat jong ka Islamic Republic kini ki jing sha thombor benengkong hadin ka jing sange kabala jan sitayau ha ka jing ale kabala penduk ye kanu ka jing kermen banwan phai biang sha ka jing yakren hashwa ki jing hertma badang shen u President Trump jang ke US ulong ngin ther ka bateng ban ngin penjam khnap sendan ya ki ha kani kasin ki jing hertma ki longkum ka jing kan tho ka ba khlan bha ya ka jing persang jang ke Iran ban hertma men hakini ki sngi ya ki spy jang ke US ki badan ha Middle East long ka US Central Command ha ka jing tho aki social media hashwa ki jing hertma badang shen u President Trump jang ke US ulong ha ka Fox News ngin sapen ki joryaki ngin sapen lem yaki effings naki hakaju ka por ka television jang ka Iran kalaya thu ya ka jing hertma jang ka US ha ka than khaput piran shahir hadin bakatanat pathai khubor fars kaya thu bo namding ula the ka jaka bom dan briu ha ka bakam shim ladan kanu ka jing mansaw ite ki jing hertma jang ka Amerika ki dei hadin baka Iran kala set namding ha ka Jordan ka riparlok jang ka US ha ka ba kilap thai khubor jang ka Iran hadin kilayathu ya ka jing hertma jang ka Amerika hajan khaput jang ka Islamic Republic bat ka Iraq